te mentang wara shapi ke jingathu khana shapang u Eminem une u Eminem uday uway unong ruai rap uba pau nam jong ke perthei bat omdon menu bala ekaban klia ngalaban ong ya kata ke jing ruai rap ke jong u hadu kine kipor kiba menta kendiat ngini phai ke jing im bat ya ke jing long jong une u Eminem la ong ba uwan ka longying long sem ka baduk ka bakerdu ba bat ong ulai du no yala ka kemi bat yala ukpa hakapor ka ba udang ret ba bat ong u Eminem u im hakata ka ying ka baduk ka bakerdu ba bat omdon menu ba yo i yakata namar ba u Eminem uwan ka longying long sem ka baduk bat uju perkhat ba ikalawe ikalongying long sem ka jung u ba uwan na kata ka longying long sem ka baduk bat ka bakerdu ba bat long une u Eminem hakapor ka ba udang don haka kendai snem ka karta ka jung u uladon ni kata ka jingpang mi snam habiyadei bat ka jabing bat ka kli ka jung u bat umat shibun ba ki jing haka ying ka sem ka jung u namar uwan na kalongying long sem kabaduk bat uju mudur bat uju perkhatru yal ka jong ka jing im ba habiyadei bat ka imlang salang bat habiyadei bat ka jinglong ka jong u ha ka ying ka sem ka jong u udu jingkermen namar uwan na kalongying long sem kabaduk ba bat umat shibun ba ki jing sha nyau ben haba ulek ikaban pule hapo kiskul kibama ulek bat long ule u Eminem ula ino no yakane ka kampule ke jung u hakata ka jinglet school ke jung u bat long ule u Eminem ula sedang ningkong ngalaban ong yakaban tho jingruai hakapor ke ba u ula ino no yakane ka kam late school lane kane ka kam yakaban pule ke jing im ke jung u bat long ukpa temen u jung u uba kerteng uroni une ulalek yakaban ra une u Eminem hapo kata ka show lane hapo kata ka tanat ajing kai ka bangitip ka hip hop bat long une u Eminem ulalek hangta bat ulas dang yakaban thau bat ulas dang yakaban ruai hakajing im ka jung u bat lo ong la yu i u ba ulalek hapo kata ka Detroit yakaban pen i yakata ka sap ka jung u bat ularung hakaway ka benta kabangitip ka D12 bat ulalek hangta yakaban yasno tilang yakaban penpau kita kisap kita len kiba udon hakajing im ka jung u bat long kadadang yat kisngi kipor kanam ka jung u kelas sedang yakaban pau ka jing im ka jung u namar u Eminem usdang yakaban ruai dei hausnem shi hajar khandai spa khandai bat long la kharu yu dei hapo Missouri ha usnem khat khandai spa nyeu puar bat long kanam ke jung u kla kiu step hadu kine ki por ki bamenta bat ulala ekban thau thmai yaka ying ka sem ke jung u ulala ekban penphu penping ala banong yiki jing mut ki jing perkhat ki jung u namar ba ula kiu step hakata ka kamruai ke jung u Eminem umat shibun ba ki jing umat shibun ba ki jingele namar ba uwan na kalongying long sem kabaduk bat naloru ba ukpa bat ka kemi ke jong u kila klat no na kane ka perthei tang ka karta ka ba u udang red ba ha ka jing im ke jong u Eminem bat long u Eminem hadu menta ki por usngeu thu biang ba uwan na kalongying long sem ka ba janjar ba hoi ngila ban ong ba u Eminem habangi pej ki sur jing ruai ki jong u niyo i ba ulong uta ubriu uba idah kaj henrei ka mensim ka jung u pat hadu kini ki por ki ba menta ka jau ki umat haba u perkhat ye ka ying ka sem ka jung u hakita kisngi ki por ki ba menshua namar ba uwan na kata ka longying ka ba janjar uwan na kata ka longying ka ba mat shibun ba ki jing ka ba mat shibun ba ki jing ele hakaying ka sem ka jung u Eminem te hakane ka por ka bamta shua bangan penkut ya une unong ruai uba paunam une unong ruai rap na mar nganget nya pring jung pi ju sngo tanat ba iki jing ruai rap ki jung u kidai ki jing ruai ki ba sngo tanat ba kidai ki jing ruai ki ba
barok na pedeng jungi ngiju sngap ha iki jingruai ki jung Eminem ba de hlor kene ke benta Eminem umat shibun ba ki jingyale ha ke jing ke jung te ha kene ke por ke bamta ngam shamla don shibun ke benta ye ke ban wanra ye ke story ke jung Eminem lada pidang kwa ngan sadang teng pat ye ke story ke basngu tenat ba ye ke jing ke jung Eminem te tang kini ki kenten ke bakhendiat Kublai Shibun